Ujumai baklan tam ha Filipi khat khandai ngot kilayap palat ars pa ngot kilamasau haden kacing khe bajur jongka khandau kabalong hadu nyopoin phra makni tiu ha kawe ne kijing ja basngusi tam ha kini kisngi kari Filipi klasalen shop ha ujumai bajur bha bodon bor hadu nyopoin phra makni tiu kana kacing khe jongka khandau kabala ja ka pormestam kelapes ere ki million ngot kinong song hakeleng kari baklawan ra e kicing julor ke bakrau kat kum ki khubor bla yolum te ki bor penya hadu menta khat khandai ngot ki briu klayam kat ba palat ars pa ngot klamasau dai ki bor sarkar ki ong ba kane kicing ya par kicing masau kala bandang kiu namar dang bun ki caka ki bo ompat la ban poi ki kan hon jingaram ha ki video ki bla sapriang ha ki social media layu i ba ki building ki ba he ki la khe jor bat ki banta jong ki la hap chi surok ki kali ki dukan bat ki yeng jong ki priu ki la sha pen julor ha ka jing khe ka bajor ki pai pa ki bla don na po ki yeng ki la phet che ki madan bat ki jaka balai na ka jing ma tang haden bak liu sngew ye ka jing khe ka ba khlain ki nong song snong ki bala yo ban lai em ki la tho ba ka ne ka long ka we na ki jing khe ka ba khlain tam ba ki la mat Bun ki ong baki kena bat ki long kemi kila perta balingo namar ka jing siap ting kat baki we pat kila phet na lagi jong ki sam klem na siam ai ki kan hon jingarap ki bakar ki pulin ki sipai bat ki doktor kila hiar mardor syaki jaka ki basyak tajur banwat bat pelaj em ya ki bala sakut hapo ki building ki bala pra ki machien ki baklain ro la panon kam ban ra no e ki mau bat ki banta building ki bala khlam na lor ka jing julor chu ki yeng bat ki building bon ki snong gla shakta ha ka boarding electric bat ka ne kla sapriang ha ki internet ki pait ba ha ki kat to ka ne ki jaka kila sa khlam boarding bat khlam de namar ka jing julor chu ki jing te pait ba ka jing yo jing tep halor ka jing khe chong ka khandau kila mahamro kala bandon shu ki aftershock kata ka jing khe khandau ki ba bot chaden kini ki aftershock kila bandang penjulor shu ya ki building ki bala telor lupa kum tala kentui ki pait ba bagian omrung kloi siki yeng ki bala julor tat hado pandapan mena pa kila sngai ka sarkar Filipi kalapan mi ya kacing kerpan jong kacing arab kerke bakadang persang man penpoi ya ka pam kade ka bagi dawai sekila not ki bala syakta bun kiri jong ka pertheru kila pha e kacing solam bat kila penpau bagi luang ki bakloi ban ai jing arab ladadon kam kane ka jingja kapan kan mau biang ya ka perthei ba ka Filipi ka dekari ka badon ka thain Pacific Rings of Fire ka jaka ka bujudon bun bha ki jing khe khandau bat ki jing penjulor bawan na ka mariang ki pait pa ha kaleng ka perthei menta ki duai na ka benta ki lanot bat ki longying ki basakta ha kane ka apot ka bakrau ka jing wat ki basakut bat ka jing arab ki ba mensau kadang beteng hadu menta